Mynta ka sngi ka seng Voice of the People Party ryngkat bad ki kynhun jong ka kiba kynthup ïa u Bah Brightstar, u MLA ka Mawlai, bad u Doktor Ricky AJ Syngkon bad kiwei de ki nongïalam jong ka party, ki la wan ban hiar sha ka shnong Khanduli, kaba don hapoh ka khappud Assam bad Meghalaya, ban peit ïa ka jinglong jingman jong katei ka shnong bad ka jingshem jingeh jong ki paidbah. Lada ki lait por, namar ba ngi wan ba ngi la pynbeit ba kan don ka jingïalang hangtei hapoh Namdong, ha ïew Namdong bad kumjuh hapoh Nartiang. Te khnang ba ngin ïoh ai por de shane, ngi sngewkwah ban tip, namar ngi tip ba ka don ka kynrum ka kynram ha kine ki bnai ba la dep mo. Te ngim kwah ruh ba ngin shu wan, ngin shu pynbeit ïa ka jingïalang. Ngi kwah ban ïakynduh ïa phi sha ki nongïalam shnong, lehse bad ki nongshong shnong kiba don hangne. Khnang phi phin long ka sakhi. Ngin wan hangne ban kren ïa kano kano ban pynkulmar ïa ka jingmut jingpyrkhat jong phi. Kata ka dei kaba nyngkong kaba ngi kwah ba phin shai. Hynrei ngi wan hangne, ngi shu kwah ban ïohsngew ei ei na phi. Kumno ka long? Mo? Kumno ka long ka shnong ka thaw mynta, kumno ka long kata ka jingjia, ka jingïakynduh hapdeng jong phi kum ki nongshong shnong kiba don sha kine ki jaka khappud. Bad namar ba ngi kum ka party ngin sa pynbeit hi ïa ka sngi kaba kyrpang mo, ba ngin wan ban hiar shane, ba ngin wan ban pynlong ïa ka jingïalang paidbah hangne. Namar ngi ngin ym pat pdiang ban ong ba ka Khanduli kam dei shuh ka jaka jong ngi. Mo? Te ngin hap hi ban wan ban pynlong ïa ka jingïalang paidbah kumba ngi leh sha kiwei kiwei ki jaka kiba hap hapoh ka jylla ka jong ngi. Hynrei ïa mynta kane kam dei ka sngi kaba ngin pynlong ïa ka jingïalang paidbah. Ka dei kaba ngi sngewkwah ban wan. Ngi la poi haduh ha Namdong te phi. Kumno ngin ym wan jngoh ïa kane ka shnong kaba don sha khappud mo, kaba don hapdeng ka jingeh kiba bun. Te lehse ha kane ka step kaba mynta phi lah ban pynsngew na ka liang ka jong phi ki nongshong shnong ïa ka jinglong jingman kumba ka long mynta. Lehse ïoh ka donkam na ka liang jong ngi ba ngin hap ban kren ei ei. Te lane ïoh kam donkam ïa ngi ïa mynta ba ngin kren ei ei kein. Ha kaba dei ba ka jinglong jingman, namar ngim kwah ba kano kano ka jingkren kan shu long tang ba ngin wan shane, ngin wan ban shu kren pynshongshit ïa ki paidbah, kam dei kata. Namar ka jingïaid lynti ka jong ngi hi, mynta kylleng kylleng ngi leit ban pynshai, ban pynsngewthuh ïa ki paidbah ïa ka jingdonkam ban wanrah ïa kata ka jingkylla ha ka jylla baroh kawei. Kumba ka long ka jong ngi ka jylla ka la hiar arsut. La phi ong ha ka ïoh ka kot, ka kamai ka kajih, mo, ka jingnang ka jingstad, ki lad ki lynti, ka koit ka khiah, ka shongsuk ka shongshngaiñ, nangta ka jinghiar ha ka longbriew manbriew, ka akor ka burom. Ngi kwah ba ngin ïa leit kylleng kylleng ban ïa slok, ban ïa kynduh lang kum ka jaitbynriew lyngba ka jingïalam lynti jong ka Voice of the People Party. Te namar kata ka daw ngi kwah kein ba ngin sa wan ruh wat sha kane ka jaka ka jong phi. Hynrei namar ba ka Khanduli ka dei ka jaka kaba dang shen, ngi dang ïohi kiei kiei ki kot khubor, ki dang mih ki kynrum ki kynram. Ngi ngim kwah ba ngin shu leh ïa kano kano pat kaba lah ban wanrah pynban ïa ka jing, mo, kano kano ka jingjia ka bym sngewtynnat. Te namar kata ka daw ka jingthmu ka jong ngi ïa mynta ha kane ka step ka shu long teng beit tang ba ngin, ngi lei ngim khmih lynti ba kin don ki paidbah mo, namar lada ngi pyntip paidbah ngi dei ban pyntip beit baroh shi shnong mo. Khnang ba u paidbah nongshong shnong un tip. Shu mynta shibit da la mih ma ngi sa ong kumno ngi ngim tip, kumno ngi ngim tip. Te kane nga kwah ban kren shai kam dei ka jingïalang, kam dei ka meeting, ka dei tang ka jingkwah ka jong ki nongïalam jong ka party ba ngin ïakynduh ïa ki nongïalam shnong ban ïoh ban ïashong ban ïakylliu jingmut bad ki ïa ka jinglong jingman jong kane ka dong ka thaiñ. Te tang dei kita ki kyntien hi. Te nga ngeit ki paidbah jong kane ka dong ka thaiñ ki kwah hi ïa ngi kum ka party ba ngin wan ban pynlong ïa ka jingïalang paidbah. Dei ne ym dei ne? Phi kwah hi ong? Te phi kwah hi, te ngin ym lah ban pynlong tang mynta kumne, ngin hap ban da pyntip ïa ki nongshong shnong lyngba ki nongpynïaid shnong. Kan da don ka jingïalang kaba itynnad, kaba i shongkhia, kaba ki paidbah nongshong shnong ki tip. Ïa mynta hi.